Ka General Meeting jong Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association MCTODA kabala penlong halat kor ha kakat South Risau arja arpusan kalaya keren halor kawi kamat kabaya day ba kajing bagi try bat kinong nya trok ya kendu harilom jantia na kajing bamburam jong ki try jong ki factory cement bat clinker. Kumban supen kan mau ha Giant Hills haki jaka bagi factory cement ki don ki trok ki badai jong ki try jela kim ju yo ya ka kamai ka bagi dai hok pan yo wat haba kala dap bandon ke jekran kata labun sin bagi trok jong ki try jela ki di ban yo shwa ya ka kamai ha bakit ya ki cement bat clinker. Haka jingbam buram ya kene ke jekran ka General Meeting jong Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association MCTODA kala shim sendon da ka rai ban penlong ya ka jeki sange kamai ke ba klembo por kata nadu ka arpo nyaw tarik risau arja arpusan habaro ki factory ki badon ha Giant Hills. Habakran sikilat pathai kubor uba wan shwa nong tudu nong aiktin ga union lem uba moslandar marngar u president uloong bagi truk jong ki bar jela ki yo trip bej arsen laisen hak shitayo kat bagi try jela ki shap shitom ban yo trip nalor kata uloong ru babon sien ki truk jong ki try jela ki shak nyot ben ha ka dor kamur bat bon ru ki bashakan taj bat ban shustat no pat ya ki truk ngila don ke jing tho chiti cha ki cement factories ha jing ide ban ai kam ban ai bala ya ki briu ki jongi kamtam ban kit cement bat clinker te henry hadin bengila pha ya ka chithi ka banangkong ngi claim your response ka baar ngila pha ka chithi claim your response te menta ngila khot ya kene ka general meeting da ka central body ban pensngiu ya jinge jong gi jantia the president jong ga jantia unit iba hebor periat ila pensngiu hangi tangi kum ka general meeting menta ka sngi ngila shim da kene ka way ka sur ba ha ka jingelam ka jong i kumi district president bar ka jingelam jong i president rang ba jong i ba amos ba ngin shim rai ya ka we ki jumut lang ba ka jing pashat jong ki members baro ki bawan menta ka sngi ba ngin shim ya ka straight ha ka arpen yo trik ubnai uba chipeu ba ha ka arpo san nadu ko por khandai biji min step te kata ka de ka jing ha ka jing de bat ke jantia bat kabaar nang ta ngi kerpat sya ki dealer ki badai hapo ka state ki jongi ngi ai por repi sitio bapin penbiang nadu menta ka sngi bami ekne kubor ngi kerpat epi bapin penbiang ya ki simen haman ki dukan ki jongpi ya ki jingdon kam hapo ka state bangim kwa ba kan long ka jingthut ya kinong chong chinong jong ka state ki jongi ha jing de bat simen lene ha jing de bat clinker bat kiwe agban ya ki mineral sene ki bami na jantia te kumta ngi ailat pin ya penbiang ya kini kimar kimata ki jongpi ha dukan jongpi kenang makanam thut namar wat mangi ngimtip ba ya kene ke strike ka bangin khot ha ka ar ngeu trik kan kut lano te kumta ngi kerpat sachisen ya ki dealer bat kinong chongchnong jongka Meghalaya jongi ki babu dukan kamtam khasi jantia bakin ye tray rangkat batngi bat bakin snok tilang batngi khenang bikin job ya kene ke jingele ke jongi ka ba ngin sa strike ha ka ta ka sngi arpen yotrik banai bachpeu arpeu san kata ka de ke jingker pat ke jonga ga ni ke jingalang ni penlong namar ba hakini ki sngi hakini ki por kalabun palat ka jing sha thombor jong ki try truck bat kinong nya truck ki jongi ha ki bor ki baper la kamdei tang hang bar jala kumba POE rai wat po ka jala ka jongi ru ki jing shat thombor ka jurba ya kini kita truck bar kinyong nang nya truck ha ki agi ala kalong sarkar la kalong kanhun la kalong shimet ru kamut ba kadon kata ka jing sha event nani jang sha yuroit ya ka hok jongi kum ki try truck bar kinong nya truck ya kani ki jing alang kumba pili asngo gumtu na kaliang jong ki nong elam na po Giant Hills langba spokesperson jongi bamanta ka poi hadu uta uput bangi haban bu ya ka straight ya kini ki factory cement ki bamanta amdei bagi manufacture lani ki penmi ya uta cement le manta ki la penmi ru yo kelinka tene kelinka ki refine biang ya uni kerika ban penmi cement ban supply shabar ban sa cement na kini ki factory ki bahe company bahe te hakadol kani ka jinga ki ka jongki kadon la kanong rim ka bakrau ba namar menta babun kini ki kali jong ki trajala kila chuset no ya ki kali
nama kila syak nyot ben hakador kit hakador akamur kador kit badun bun bi kila syak kentaj ban ai kit nong nang tu labun sadaki kali jong kini ki try factory simen bad labun saki kali ki banabar kumbala I ne kasngi bangile yarap yau tu wei du khot bisha shoru punya ya kali kit simen jong ubriu banabar te kadai kani ke jingbun pelat kini ki banabar kamut ba kim ken snap shu ya kini ki try jala ke jongi kami uru kajing thombor nakapor sakapor te na takadaw kum ka wei ke kanhun menta ngila ya raikut hangni kajing lang ba menta ba ngila dep ya kren nakipor sakapor nakaliang jong jan hills unit kila kren nakapor sakapor la don committee bat kini ki bor jong ka district administration ki bor police ki bor jong kani bai pej kini ki asion permit simen bat klinker Henry ke jikut tang ke jing kular kai, ke jing penbit kai ya kini kita trok banyak trok. Tementa dakawai ke ya kila du ya kata ke jing kamensim ya sya namar bla I ba kila syukular ben la syuknyat ben. Te nakali yang ngejongki lang ngejongi lang barok khoi ki beranang ni ngilerai ban bu no ya kata ka strike nani kata ka non cooperation movement highway day bat kini ki factory hadlor kani ki factory ki ba penmi ya kini simen bat klinker. Kideban ai ya kador hok kumalabu dak sarkar nginum pantam panduna bar kideban ai hok ya ka jingkit ru sya barok khoi kitrai muluk ki badon kali gimdai banno siliang kumalong menta te nakaliang jongki gila penbej ya kata kasngi bat ngi nakaliang jongi ki bawan ki district ba per ya burom lang ya ai lang gajing kersan ya ki bakin yalam bat ngi scam bakin yalam ya ni kam hadu bangin yo ya uso jong ka jingjob langba kani ru ngikwa kani ke jingalang mentang ile keren langba ki paradkhon bangi dap da kajing sosi ba kani ke jela ka jungi ya kinu kimar ki mata ladangi persang ban kid ki khasi ki jungi ki don ki jing wonia ki jing thok kubor ki jing berngem bersit bat don ki benta ki bahadu ba kitan sya kabor jong ka ainru te ki bor jong ka an ngi ru ki map ki bor jong ki kunun ba per ngi ki map ki bor jong ki ru paj ba ru katu ka nemo ndai barok khoi kemud ba ki wo nia lani ki khnyot yangi la dangi kit mangi ya kinu ki mar khai yang ne po kari ki jongi katba ka bangi sosi kolong mentang ngilap daladi ngila yang surok ngila pej besi la pej ngila pej ban ngila bisar benia kalong ba kidai kit dawan kit kini kali bar jalapat umdon bakran umdon baong kiyai lai lut bar kai ki bang sosi kolong dang ngila bat ngila kali kemud ba kiong nama la de yakran bat uta bat kata bat kita bat terter gumta ngila obor na sarkar te hato kani kai kani ka bami ka jala ka jungi ba mentang ya khnyot ya uparadok prasnam dada bontrei takakam kat bar trei ubar jala kalong kata ka de ka bang ile akran nang ni menta ba dia kani mentang ile shimlang barok khoi kum karai nadu kilong kemi kilong pa babu trok bat kinong nya trok ngila ong kum ya kani mentang nginom ya syashu nginom aili ladangi ya sya kemut kalong kum kata kalat ban pilat ya ki bakin sim kebu halor ka jungi tenani syakamat ngisngau ban kentu ya gitu kiba don kata kamen sim ban shu khnyot benya ki paradok prasnam nere ban ailat yu bar jela bu unlek ka bomon ngisngau bakin sangekno bagin ya kentu shu pramangi la pidon kam kanu ka jingkwa la ni ka jingyo la ni kanu ka jingnon kam ka jongpi so ba wanom le ran gen pan nangi kitrai ri muluk ngiru balai nginom ya ai balai nginom ya kersan nakaliang jongki trai kali ki ong ba ki pentut ba ki pendik ki wo nia lai project de puskut gen ke bang ngim so shong nia gen namar balai ngil ong khile ya keren gen ba kita ki factory badda company ten rai kimle ya ki rai ki khanyat be ya ki ni ki de khot ki jongi ki pensange jubor ki berngem bersit te ka ei ke ba hangta gila don lang menin ru ngila ai pentip sha usi in charge jong ka borsora namar balai ngi kham sngo artatin no menin namar ki don lang bat kini ki jaj benriu garo menin te kini ki de khot jongi ke mud haba ki tu ki jaka ki bun ba kini kinong lute pilai kinong kini ki si baja ba kinong lute mo kidon kita kin hun seng le no ba fer bla kren da ki nong mi khmat ki MLA ba fer te ba da don tak para kasi ngim da sngoi e menin ada kita ki babat kata ka hun badon menin kidon lang kini ki jaj benriu garo te kani ka pan artatin yangi menin ngila pentip ken ya kini ki bor pulit ro nakaliang ju bor pulit ro menin ki la yarap hi ki le stom hi ban let pej bat nakaliang ka jongi ki khot ki jongi ru da ka jing slur hadin ba ngila yo verify ba kumdon ki de ginong lute te ngila ya la ka ya bat ngila late akalit no bat ngim salia kan mangila ya rai lang da para khot jongi po ka group bala jia kumno ngin sepet namata ka hok kamut ngide ban ya balabe ngine ban ya bisakman Habatin pej bahaki ki shop ka shop plus f ka plus f hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet
Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus f ha ka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la ai kan diat bat ka bathau bha kam kta ai ka dur jingki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus f menta ka sngi. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.